RC hadian ke Jingjia syak siat yap arpon riungut ki brio da ka kenhun ki le no Lashkar-e-Taiba Pahalgam hajalla Jammu and Kashmir ke sarkar Meghalaya hak arpusau trek yoyong arhajar pesan kalapha Pynkhlaiñ ye ki bor hak Khappud bat kari Bangladesh kumban sukdo baka jalla Meghalaya ka don ya ka lenter Khappud ka bas south pa south fulai kilometer bat kari Bangladesh Katulong kubor na sarkar kaya thu bo menteri rangba ka jalau Konrad ke sangma udang don halenti na Delhi sa Vatican na kabenta ban legislation benta hakaski tap yo Pope Francis ulapet banya ai ki jingdon kambor Pahara ka jala bot le kran ru bat ki bor sipai BSF Shwakani umenteri rangba haba penrami kani ka Jingjia syak set yap ki arpau riungot ha Pahalgam ulaong baka dei ka kam trangsnam ka bawanra ka jingdu ai ki mensim ki ba koridor Laong ru baya kakong ida sisa nong rang IPS Director General of Police ke jela la betha bakan yang merjing mot bat ki sipai BSF bat ki wei pat ki kenhun Pahara ban penti kena bagi benta Khappud ki dei ban don ha ka syong sok syong sngan Shosho komba arpau persen ki jaga Khappud ke jela Meghalaya bat Bangladesh ki dei ki bampat ker satya na ka jinglong riat kentup ki wa Dang hakani ke sngihi ki bor sipai ke BSF ki dang pentip bahaki sau benai bala dep jong mentau snam kila yok ban kem kumba nyau pu prangot ki Bangladeshi ki bawan rung tu seri India klam ki kot ki sla ringkat nriungot ki dalal ki badon keti ban penrung yaki Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya